Tahagi ni ke por pat ngadon ni ke ban ai fi ke ketien ke jong Blei. Kalong ke step ke kodor kalong ke kemeningi bangin yo ke ban. Yo sengo biang ke ketien ke jong Blei bat nga ai ku Blei pi barok ki ba jupene jingmat ban sngap bat ki ba buram ye ke ketien ke jong Blei ke bang hikai malang ke por. Nga yo shibun ki report nga yo shibun ki jingit ho la ni ki phone calls. Nagi beriu ki badan nak keleng di jaka ki bangam la shu ye ke bangan perkhat ru ye ke jing poi jong ni ke voice message ki keleng ki jaka jong ni ke state jong i hang ni bat kum ju ru wat shadu sheki we ki ri ki badan ki khasi nga shu tharai bagi de ki khasi na ngam ju kham contact ngam ju kham phone re ngayo i ke comments jong ki hadu kan no bakalong ke jing khu tanga ai ke buram show Blei ngas ngungu yo Blei nam ta ke jing penlong ke jong u baling ba ni ke media ngala i ke ban poi shipi bat ba wat la dang ngemi Kynduh ngemi ithu ndrai ke ktien ke jong Blei ke bo Blei ulap ha ke dan ke bore ke ban pen khia ban pelait bat ban ke khu ye ke jing im ke jong fi ngala dep ong lupa ba ke ni ke bangan hikai fi ke banga ai kerteng ki bangin ye Kynduh ha bangi Shakri yo Blei fi ia kani nga kwa ngan kle rengkat bat ki experience ki bangi Kynduh ag jinga lenti nang tanga kwa ru ia ka bangan pen i fi kat tu kat ni ru na ktien ke jong Blei ki ba kham kerpang le si ki bangin la yai lai ag jing im ke jingi ki bangin la ban yai lai namar nda haba fi Shakri yo Blei pinum la yai lai na ki ba u Blei u ia Kynduh ag jing im ke jong i we pi bei te ngala kren na ge jinge dei bat ke jinge Kynduh ke bangala kren na du sedang ngala ong pa ba ngan kren ni kini na du ke sedang jong ke jinge ai lenti kumno ki ki bangi Kynduh bat kumno ki ba nga ye Kynduh piru pini Kynduh ke ba ki we ki Kynduh ngiru ni Kynduh nama mdan kan no ru ke ba Blei ule siliang baro ke dei ke ba Blei u kwa bet ba ngin yo jing hikai nang ta khnang bangin long fit la ngin long ki briu ki biang hadin ki por ki biang bo Blei un panen kame ke jing im jingi tenga kwa menta ke sngi bangan ya lami pi ke Bible nama fi ibin na pulina ke Bible le singan chukran kendiat e gene nam ta jong fi le se ki ba pim da kham sngot ho e tien ke jong Blei ba pin da yo jing hikai janai ngan pen shai pi kendiat fi ha ke Bible u Blei ula shim ye ge jat ben riu Israel kabarit tam na ki we pa ge jat ben riu ge pertei henry ula shim ye ge jat ben riu ula jet de ka bana ge ge jat ben riu un mi unong pen im na ge jat ben riu u Blei ula jet ba kan long ge jat ben riu ka ba kham ker pang ha ga po ge pertei na ka benta ba ukwa palat ukwa ye ge jat ben riu na ka daw udah kwa u Blei ba ge jat ben riu kan long ke nuksa kan long ke example ke nuksa kanang ka model ia ka jing ai lenti jongi baru Blei hagini ka pertai kumno ka jai ka jing im jonki ka Egypt ka dei ka jing long pertai ka rim jongi u paru ka theo yo satan ki sipai ka theo ki mensim paman bari ka jing long rim jongi nang tade nda bo Blei sei ki nang tu na ka jing long bra baro kita baro khot nga kwa ba ngan hikai pi nang ta man da gsni ba pinum la kia lada million gi hapania lingba ye ki aka haga jinga lenti ki jonki u Blei kwa ban hikai ngi nang ta ba ngiru haga ne ga pateng benrio jingi menta ki Israel gi bakin jaman sim ki bala priang yo Jesus Christ ngiru ngi don la ga jonka jinga ka ba yasriyam bat ka ega bo Blei la bo lupa haga ne ga jat benrio ba de ne ta daw ngada ngai haga we ga por u Blei un pen ime ne ga jat benrio no mar ulaya lamme ka lang ba ki jaka gi be e ula penrung ni kini kejat ben rio ke jaka ki ba mla ban mudur hari ke plan jong Blei barok balong tang ban hikai ngi ye ki ba u Blei ule ang ni kejat ben rio ke ege bo Blei u pen Kynduh ye ni kejat ben rio ye ke tau Blei kwa ba ngiru ngin yo jing hikai na kini kejat ben rio bi fi in the people ye ke shiki karen ke beningkong kalenang ka ba shipau sengapangan pen i finang ni lebih pulih ke siti ka banim kong ki karen kalenang ka ba shipau pin lap na ka khat ka ba khat we habo kuran ni ka jat ber Israel shuai ka ni utho kum ni ka khat ka ba shipau wap supol sengap ngan pulih na ka lenang ka ba shipau ka khat ka ba khat we jong ka siti shiki karen ka banim kong wang kum ni
Tikiniki aka barok kila ja haki kemat haki kon Israel kum kidak la tho ti yaki banlang ke jing snang yangi ha kiba kala ja ke jingkut jong kirta. Fi iga taka de bang akwa bangan pen i fi mendaga sngi. Ba u apostol Paul ba wan ra biang ban hikai gi bangai apa Korin. Wan ra biang de ki kon Israel. But u da pen i ki kum logi long ke e beja ke jing im jong ki. But usat ho ini dikhat ke bakhat wei wang. Kini ki aka baro kila ja hakikum kadak la tho ti ki la tho ti yaki banlong ke jing snang yangi hakibala ja ke jingkut jangkirta. Fi ni minta ni dei ki badan na ke generation ke ba ngala ban ong ni dei ke generation ke bakhat du la ni ke pateng benrio ke bangin yo ino ke jingwan ke jong trai baru Blei u iet kata yang ngaba di pi. Ba ula penlong ini ke jat beri Israel deki hajar sena mensyua. Ban penlong ika bakan hapan rung apa Egypt bakan hapan syong merau sal spa lai bu senem. Ba nang tade kum nubu Blei say ika kalau ke jingi kai ke bakrau ini ba tulang berat uba yap apa ke Egypt ke tau yo Jesus Christ uba yap apa ke ding pena bat ke senam ke tulang berat na tak ke syaukat ke jing yap ke klem yo jaka ke kreni ke jing penim bala ngidan apa jong ke senam ke jong Jesus Christ ngin light na ke jing yap jong ke dujak jong ke pop but ngani tu ipi nda haba Blei say ini ke jat ben rio ukwa ban hikai ke jing yat nanti jengi ke ega bangin si Kynduh agni ke jing yat nanti u Blei la depan iru para gni ke jat ben rio te menta nasni tong ini pet ye gni ke jing yat nanti jong ni ke jat ben rio ka ban kong ka bang kwa ngana ipi nda haba pila mino na ke Egypt jong ke jinglong barim jong fi nda pila mino na ke Egypt jong ke jinglong pertei jong fi nda haba pila mino ngakwa ba pinyo ba gni ke ktien nda pila mino u Blei un say pi ba aba ula say pi da ka jing say ka ba lesi ula ya lam pi na ka jing lang barim jong ka Egypt ka jing im jopi un le te kum le ye ka jat ni Israel ba wat la da ka jing ya lenti jong ki kon Israel ka de ka jan ka jing shisha ka de tang sau bos ni kat kum ka jing lap le le jong ki bale research ni ki sngi ki ong tang kum khat sau khat san sngi lapoi Henry ke ega bang kwa nganong fi naka jingyai lenti ka ba tang saupos ni ki poi siya ka saupos nem balay ka daw ka day namaru Blei u yalami ki haka jaka ya ka ba upanya Kynduh yaki jingi siyam ki bobon bat ngan sa panipi ka daw balay upanya Kynduh yaki kon Israel yaki ni ki jingi Kynduh aga jingyai lenti tangin ya pet siwa ka ba ningkong mentag singin nang ningan panipi ka ega ba ki kon Israel ki Kynduh ka day ka ba ningkong ka day ka duriyaw basaw Wal ada pila jios ngau barabori gini ke jingkren ne sinagi nongkren ki bubuan ngakwa ngini sedang biang mendag sengi kenang ba pinum klet namar teng ngi Kynduh ye ke juhin re ngi kelana juhi ngi Kynduh ye ke juhin re ngi du jingkermen kum juhi badai le kata ai ba gini ke jingi kai jonga mendag sengi kan kersiu biang ipi kan penkendit biang ipi lada pipai haga jaka kumalong ki kon Israel kila no nang tai negeri Egypt south part life husnem tam Pada dia bagi la mino u Blei la yalami ki ringkat bagi spa ke bakrau ki la mino. Henry nda habo yalami ki lang bai ke duriau besau. But nda yalami ki ha ke duriau besau. Pi pune ke Bible ke ktien ke jong Blei ke ong ini ke ktien sngap ngan pune fi na ke ni ke ktien ke jong turai. Ngan da pune ke nang ke bakhat sau Exodus ke de khat ke beningkong sngap ke ong kumni. U turai te u la krena Moses u da ong. Krena ki kon Israel bakini pai bakini shong dara no hakmat pihairat hapudenga migdal bag duriau mar persha ye ga balsefan hakmat jongka pini shong dara arut ga duriau nabau paru un ong japang ki kon Israel lariam ki agaragari katagari khlauken kala set kut iki bat ngangan pen ga do not uparu bat un be na din jongki kumtangan yo bura maloro paru bara lor ki pa pom jong ubaro bat haki Egypt bat baki Egypt kini yo tip bangang ngalong utrai ti kilale kumta fi yakani nga kuangan pen fi ka points ngap a kini nga points ka badon kam bapide bin shai fi adien bo Blei u yalami ki kon Israel ula dep don pa ka plan ngap a ubo iki yo Richard lo mensingi but yo Richard ding men me ula dep yalama pa ka leadership ko jong Moses But ndaki ya ngani thuipi minmiet kimdan kaman tebe sharak nama uni Richard ding ulong jing shai ki
But ngakwa ngan ong ifia gani gapor. Kani uni urishon o utau yo men siya makuha jong Blei. Bala ngi mi no naga jinglang barem naga jinglang perteng ngim la man su yat kum to ni tran kam yo men sim khu jong Blei namar men sim jong Blei udai ka jing shai udai ka jing ya lam ngi udai mo nong ya lam ngi ga ni ga pertei but hadu men tai ga sindan chibun ga Shakri yo Blei ki bam tre setiaban nget yo men sim khu ki bam tre setiaban pedang yo men sim khu ki bam tre setiaban sha ga jing pen baptis ga jong men sim khu naga ta ga daw pin pai ga chaka ga be namar pin ye Kynduh jing agajing kindan ki egi bapini Kynduh balada no men se ma khot jo Blei finum la satya ya kaman job agajing ya lenti pin do no asitang lenti pin kot no agajing ya lenti ge jo pitang ini pet agani ko pos ngaba fi na puli agani ga lanang ko khat sao jong kitab Exodus ya ka bangala puli mental de you Blei ubayalam ya ki khon Israel agaduria obasa Mdei Moses, mdei wa Aaron, mdei ru sngabha mdei ge jingjia jonki, mdei ru usaitan ubayalam ki haduri abasau. Dei Blei, na kwa fin de clear bahai kata. But na kwa ngan ongi fi, lada pila Shakri Blei, pi mi no na ge jinglang berim, but pi mut ban buat yo Jesus Christ. Pi mut ban ya yang ni ge lenti ge batumai. Bapin poi shiki kanan jong ge jinggerhu. Jong jing im ge jofi wat let klat e ge jing shisha finum la ban supoi kloi se kanan nama ki don ki lenti ki bapia ban ya bat ge khwa bapin yo e ge jing kai ngan pen e fi ge ge por de u Blei u bakwa yengi bangin don ki duria u saw ge jing pila pin kli balei u Blei kwa ban pen jar ngi de bun pen jar Blei penlong lenti ki khon Israel na gaduri au sao kam dan problem yo Blei kam dan jing yo Blei baun penlong lenti na jaka ka bam dan lenti Blei uri alam khnang ka gaduri au sao ko plan kam dei ban pen kordit ki khon Israel ka plan ka dei ban pen pau yo ka buram jo Blei bau Blei kwa e ka ban pen pau yo ka jong ka buram hakini ka jat ban riu Israel ba Blei ula ban yalam ka klem ka no jing dan kam ka bor priu la kin shiyat bet kin shukongo bet Blei ula penau lenti na duria besabat ula le rukum ta fiki ta kadi ka bang kwang anong fiki duria besau jung ka jingem ki bangi Kynduh kilong ki bashisha ki bangim la ban ki adana peng jo pipi dan ki duria besau ki bobon ki duria besau jung ka jing ayeng sem ki duria besau jung ka jing ga trei ki ta ki duria besau jung ka jing ga pang ka khro ka jing Kynduh ki bobon pi Kynduh ki duria besau ga dok ka kerdo pi Kynduh ki duria besau preng ka jing Shakri wat yo Blei kadan ka por ba pi pai ga jaka ba ong ka duria besau kumat pi pai ga jaka ka ba pim dan lenti bat pim tip shukum no ban le kata ka dei ka bangi chupai habangi yat ban Shakri trai ni pai ga jaka ka ba ngim tip shukum no ban le ngas nutanat bangan ongi ka ni kitin nda habangi pai ga jaka ka ba ngim tip shukum no ngin le dei hanta Blei ukwa banyo buram fi ni juklet barabor kata ngakwa ngan kran fi ni kapor Blei pen pai ga jaka ka ba pidang la man tau lieng de kawai Blei pen pai ga jaka ka ba pidang la man jingi da la de bin la chi shiliang pen pai fi ga jaka ka ba pindang don lat de se ban kiar ga duria basau ba man tau da ko pa lenti am Blei unyalame pia ga duria basau ba ong ka duria umat dan brio bala ban tau lat ban lai dan lentisho dan bala ban jingim dan bala ban tau lieng ki sipai ki la be na din dan jakai ki khon Israel Blei shay alamang ta hakabangi pai haga jaka ka bangi klumar haga jaka ka bangi kuslai haga jaka ka bangi ni snowman on balai trying la Shakri me harangi Kynduh pen bani kane ngakwa nganong fi snapa inik tin ngala de pune mentan ngal nang ba khat sao nak de khat ke bening ko de Blei ubala de batai lu pai o Moses Bakini song to a pihairat, babikin song a pedeng jong to a migdal but a duria besau, babikini song persha aga to snong go baki ka bal sefan. But Blei ula dep ong lupa bakin kamang to ma bakin sange nong to kin peniang idarang to. Blei ula dep it holo pa ngan pen ga do not jong paru namar undala tip bagi khoisal ki pai ga duria basa tip bet bagi numdan nanti unwan be na din bade nak takdaw pi ngakwa mangan bu ni kitin da yo ba ni kitin ya ka duria basa Blei ubayalam
bat kabar ula dep tip lu paru ba u paru un be na din de u Blei bopen ga da no jong paru wala klet ga da ktien ga bang kren u Blei u lada u yalam pia ga duria basaw wala klet u Blei ula dep tip lu pa ga ga ba Phin se Kynduh ula dep tip lu pa ngan ong ngini kitin u Blei u dei u batip lot ik bara u tip ik sipai jong paro bakin sabe u tip yo paro ba un be ndo pen ga do not chong u tip ik duria ba sa u tip ik khoni sa u tip lot ik jinglong jong ki u tip lot baro u tip yo Moses u tip lot ik jing im jong aba topi u tip lot u Blei hade hadien bo Blei u la yalam ngini ke jat ben rio u kwa ngini ke jat ben rio bakan nang ye ka ban shania outrai bat ban shukongo bet yo Blei bat ban ya shikmat ndreki klem la kata de bangiru ngin ye Kynduh ga jing ya identi nda poy ga duria ba sa ga jing shi sha Blei la de to lo pai ki Hagi ji shau Blei da bitulut baro detail la dem ong lupa uparun be ngan pen ga do no jong paru ngan yo buram no paru ngan pen jat u sipai ngan yo bat kin de tip bangalong mga try kata kadi ki jing kwa jong Blei ndrei ki khon Israel ndagi poi tangan pulil nong ba khat sa do khat sipo kong men ba paru ulanang jan ki khon Israel ki la khmit ki khmat ba khmit ki Egypt ki le be na din jong ki ba ki la khaw e chi ka de e ba ki khon Israel ki le nyara try kile ang Moses bomdan jing tap agri Egypt ba mala yalam no ingi ban yap ang ni gri khlau Blei ba mele kum ne ban ni ban yalam no ingi na gri Egypt kani kam long kani ka ta gtien mangile to ame gri Egypt da ka ba ong to eno ingi ban ni Shakri ingi Egypt naba khala khamba ingi ban Shakri ingi Egypt ban ga ban yap ang ni gri khlau fi de pi pet ang ni ngani kai fi gandiat namar kani kan yarap fi balai Blei yalam ki ya pok duria besau Hoat ke beningkong u Blei kwa ia ke ben yo buram alor jong paru bar alor jong kisipai baro un sa penjelap iki un sa peniap iki hang to Hare ka wei ke bang yo ia ne ke dei u Blei yalam khnang ke duria besau namar u yo ia ki khon Israel baka jinglong Egypt ka jing ka Egypt kala rung ke jingmot jongki Wat la ki hapan bam si ten kapo wat la ki long bra wat la ki hapan tre si tom Henry ka Egypt ye ki kadai ka ba kimla bread na ga jingmot jonki but aba kimla bread na ga jingmot jonki u Blei snot na ye ga ni ga jinglong ba ga da na ga jingim jonki kidang pet sedien per khat bet ke Egypt mar sini Kynduh duria besau kita timyo Moses kita knyumyo Blei but kita ong ni la dep ong ye me wat le yalam ngi ni kita penon buram ke Egypt but kita kren yo Moses but kita ong balem dan jing tap Egypt mo yalam ngi ni riklau but ngani tu ipi ka bomot bagi khon Israel let's ngapai ni kitin ki khon Israel ki mi na Egypt ki mi tangkamet kat baga jingmut jongki ka dana Egypt kaningala jukren berbor bat ngan kren biang kendiat ifi balai u Blei u yalam mi ki khon Israel har aga dunia besau namar u Blei kwa ye ki khon Israel bakin raklang igi Egypt aga jinglong jongki bakin raklang igi Egypt aga jingmut jongki kwa ro bakin pai dien bakin pet dien pitip nam unum yalam iki shakanan kat baga Egypt kadang dan aga jingim jongki kata kadai ka nongrim jong ka jing yalam ka jong Blei baleng ye Kynduh iga duria besar bona preng jong fiang ne fila yat bedu try fila yat chikhman bat fila yat bedu Blei fila shirham fila snotanat ban Shakri yo Blei Henry katuga jinglong perthei Rukom perkhat bagan japerthei katuga jingmut bagan japerthei katuga jinglong barim jongfi kadang dan aga jing im jongfi jing shapting kadang trei katuga jing ken mau sa iga barim kadang dan sa aga jing im baru brio bakan mau sa iga barim ki brio ki ba shukun mau sa iga barim kinum laban position jenuru pinum laban enjoy ki iga betmai iga jing im lada pikin mau sa iga barim de ina kata daw u Blei u yalam khnang ne u dadan ka plan ka bubun ula dep tip lupa bau paru un be bat ngakwang na pi plan ga beningkong ukwa banyo buram la gari Egypt but no paru ban gi sipai namar un sa penjelap iki apa to go duria besau ka baar ukwa ro ban pen khot iki khon Israel singapa ukwa ban pen khot iki khon Israel ye ka Egypt na ga jing im joki nakata daw balai vi Kynduh shibun ki iki inda bi Shakri u Blei pet ba what should do I klumar what should ba balai try ngala bot ime ngala Shakri ndenga Kynduh jinge pet bahaba yo Blei udan paru ga jing im jofi dan ke porbo Blei upeniang ki paru ga yeng jofi ki paru ki babun ki dan
Kita ni beriu ke bersemi insan malang ke problem ni. Pi Shakri you Blei bi singo ko bala suk ko bala long tum jaman sim la ru Blei ba. Redan paru ba mi ke yeng jong fi ki bi yang persya fi ban hang ta ka khluman lot ke jinglaw men sim. Dapat ba ba Blei peniang paru ban test ke jinglaw men sim ke jong fi. Bat nga aingu you Blei ha ke ni ko por bat nda haba u paru yang ban be na din u Blei u le komlo u penlong lenti ye ki khon Israel na ga duri obasa. Fi kita ga ke jingi Kynduh u jong ki khon Israel ki yo I ba Blei ula ngas ngosi bangan ong fi ye ga ke ktian. Sila dengan keren ni ke kham jerong ngan pen I fi kendia ngino me ya step fi I ak jing shisha kila dai ben yo I yo ni risho do ba uyang hapdeng jongki Israel pada pedeng jongki sipai jong paro kinum latur shiki khon Israel kinum latur shiki khon Israel namar uni urisho do uyang hapdeng ban peni khlat apdeng jongki Egypt ki Israel Henry pio ine me jinglong jongki khon Israel batang ban sukren yo ni urisho do non bakren tang ban su pet ye jingalam jong non bapet mut dur bi menta biya hak jaka ba long riklau reach out u Blei u peniang do to risho do ban ta de ya ki be to mangi baro lesing in jendala ong la da uni yang ni ya ndre ki khoni sa ki le am tan re hang ne ki ignore ki le ko mamio I ki nyoben ki kimpe snapan ban uyang na pren ki uyadan re ki lenyar pen ban ken mau pen ban ki Egypt fi ka takade ga ba hadu men tag singi ngakran nam ta jopi ki bala snut ho lu kendial what you clat ba men se mo ko jo Blei udan bat pi uni rishal o men singi ba rishal ding men me uday men se mo ko jo Blei uday mo u bayang bat pi apa deng jaka ka ba pim tip shu no ban me day mo u ba niya ka padeng jo jing jo fi uday mo u ba ang pet nga u ba ang snap yang nga ye buat yang nga ngan penlong lenti ndre ni nyau ben ye ka jing don ringkat ke jong men se mo ko jo ni wat permani ki breu nang tangi thaulat daga pisa nang tangi persyang ban wat lat daga wi pegerukom bangin lat nagi duria besau ngakwa ngan ong fi kani ga daga bapen si yo men se mo ko jong Blei do mata gisngi bau jisu ula pha yo men se mo ko jing ni ga pertai baki banget kin pediang ude undong yalam uban yalam ngi shi ga jing shi shabaro Henry khambun sin na ki banget yo Jesus Christ ki kentat yo men se mo ko kim pediang yo kim ithu ye ga jing alam jong u kim tre setia ye ga ban phai jong men sim ko job Blei yang la ga jong ga bor per khat be de la ga jong ga jing start ba de hanta ni po ye ga problem hi u jisu u la pen emingi u kwa bangin don yo men sim ko ye ga jing but nga kwa ga no fi ki khon Israel ro ga jing shi chau Blei u la bu ba de u ni men sim ko job Blei u ban la me ki na ma pinda puli na ga bible ka ong kumta mam don pol ngan pen ifi na ga tien ga jong Blei Rei na shukwa bangan pinkin ma fi bau new rishon o ya pina puli na ga bible kin lap ikita na ga ga tin ga jong Blei bau Blei de bu kraw palat ula iet iki khon Israel ula yalami ki na ga jaka ga ba le sila ba nong no ndan lenti ki da ga waipat rei ki khon Israel ki kin tat ga jing alam ga jong Blei ki le ben pet pina puli ga ni ga khat kan pin lap na ka kitab Isaiah kal nong ban ri pulai de khat ubi shipau pet ki kren ki khon Israel ka ongom ne Henry ki la yele persha bat ki la pensno si yo men sim ko jong una ma ka ta ula klab long unong shuni ki bat uhi ula yele ki pimtep pin puli nang ne ka ongom ne onda kumta ula kin mau ye ki sngi men barim yo Moses bat yo pat lang jong u ki balaong hangno to balawalam no iki na gaduriaw lembat kinong sharai ye ka kinhun jong u hangno ta balabu ye law men se mo ko apdeng jong ki u bala penia iki ye da u bala penia ye ka sankti ka badan bor
ma ubala pania ye ke sankti ke badan bor ke badan buram jong u ha ke kti ke man jong u Moses singaba ke Bible ka ang khat ke khat sa wang kumu jingri ubale hiar che ke tem u min si mu trai u la pen shong thai ki kum ta me la lam me la pai lang ba me la pelang le di ke nam ke badan buram hi bin puli ke Bible pilap ba ha ke ni ke kitab barim hi kitab Isaiah tu ba puli fi iba umensi mo ko job le demo utu bu yalam demo u bu kwa ban penlong lenti demo u bu kwa ban yarap ndrei kila le kumbam yo i kila le ben kila le kumbam itho bat kila kentai i go jingalam ko jong umensi mo ko job le unu rish ala u yang hangta singap ngan pen i fi gani ko por u Blei u kwa ia ke jinglang barim jengi man telap no ga duriau besar sing de kren fi gani ko mot ayu la fi puli ni ga duria ba sa wa ga Bible ka krene ga e fitem la fin puli na ga shiti shiki karen ga benin ko ka la nang ga ben ka ba shifo ngan shi puli pe ka Bible ka on kumni ka ni ga jingma jong ga ni ga duria ba sa ya ngi menta snap ngan puli la nang ba shifo shiti ga benin ko karen na ba shifo da khat benin ko namar ngamman ba fin on tip ko para bangai baki kpa jingi kamot ki khoni Israel mendai Barok gila long apa utau lo o. Kabamut ke jing pendap jong mensi mekoi. But barok gila ya ling bai kita ke duriau. Ya kita ke duriau. But la penbaptis iki barok ya u Moses hau tau lo o. Kabakeren ya ke jing penbaptis mensi mekoi. But la penbaptis iki barok ya Moses hau tau lo o. But kita ke duriau. Hi. Kabamut ba ke duriau besar ke tahu. Ya ke jing penbaptis Ngakwa nang fi balay pen baptis namar yaw paro igi sipai baro khay la telap lo kamot igi tu ga bet hong na din kitu gi Egypt ga bet hong na din ndan shu na do ka duriyaw basaw ka ba kren ba igi jinglaw barim jingi hadin ba ngina priyang yu jisu kadan ga jinglaw barim ga bet hong igi jing im jingi kadan kitu ka nature mo kitu ga jinglaw barim jingi ka ba ki onga ga tin parang kita ga adamic nature kata ke jinglang jong Adam ke bet hong ke jing im jingi baru Blei kwa ingi bengin rung si ke jing penbaptis ba an telep no ke jinglang berim bat bon tep no ke jinglang berim hapo jong ke duriau besar jong ke jing penbaptis bat nang tu ngini ya chikmat aga jing job jong trai henry kambun sin ngim tre ta ngi ke do sa ke jing jing ngi yo ke jinglang berim ke bet hong ini de pau snam ke bet hong bat kam pim job ke jing pim la setia nama balai ngim tre ban ko ngu ik tin ke jong Blei bat pi inang ni u Blei u le kom no pen ke do no jong paro khnang bikin be na din ke plan ke jong Blei dei ban pen kor din ndai ban telap no iki ke duriau besau khnang bikin umla ban pen wet chu iki kon Israel hadin bagi la ya ring ba kila rung na pedeng jong ke duriau besau Blei lo penang nanti ki kenro ke mabang ki jong ke duriau ki yang kum ke kenro but hadin ba kila la chiliang haba ki khoni ki manong ki sipai ki jong paru ki be nde kila poya pedeng jong tu ke duriau u Blei u la pentelap ki bat baro kila yap lot baro fi kita ga de bang ko ngana fi nde poya ki duriau besau u Moses u lenyar u Blei wang Blei melenyar nga wang kner lo ding do kner ke kren chapang ka banga pingi de bania de chikmat nangi Kynduh ke duriau besau ngin ko ngo bet ye ga bania be do Blei ngin penen kam bet ye ikhtiar ga bo Blei la ai ge jing im jingi hapdeng jo ke duriau besau Blei pen ngi kai ngi sibo nang ne kidon ge jingi kai ge bejrong ba nang ne bat ngi kwa men ge singi bangan ong fi shikintian la da pi ye Kynduh duriau besau do pet ba ba yo ge Egypt kadang don bat u Blei kwa ro pi ba pin rong leng bai ge duriau ko kren ge jing pen baptis bat ka babot nang ta ga dei u Blei kwa ro ba pin ya bet chikmat na mar Blei la tip lupa kum no ban le ye ge jing im ko jopi ta ga dei ge bening ko Pinda puli nda hadien bagi lalat iga duriau besau Moses ula ruai kan Miriam gele ruai khoni Israel gele ruai o gele ro yu Blei gele kemen nang ta gele yat umakat tu kan isngi nang ta gele yat daga jing kemen gele penbenai ge jing krau ge jong Blei Moses udan ge jing ruai ka bo ruai de puli kitab Exodus no makhatsan Moses ruai Moses de benang ruai dan ba Moses de betlon ge kwa ngano fi hat ke Bible ge kren bo tlon redin bo Blei lo penan kami u de ruai ru Pina puli ke sam ke bekendai pau de ke sam ke jong Moses ruai ke sam ke bekendai pau ru
Man ga kwa nganong fi ni ko poda pi puli ga Bible fi ni iba Blei dan ga plan ni no breu but fi ina ni tin ga jong try ga ler wai ga ke men na bi la lat ga duria ba sao hare wallet kilat u Blei udang yo i uyo i ye ga jing don kam but unum pat ya la mi ki shigari kanan firu pitep ye gani wala da fila light na duria ba sao wala da fila light pila yo i ga jubab no Blei hare wallet kilat da fi puli kitab Exodus no khatsan ga khat ga ba ar pu ar ka ongkum ne kum tau Moses ulay alam yiki Israel na ga duria ba sao but kila let ru da riklau jong kashur ti kila ya lais ngilan ti ga ga riklau but kim shim la sham temen ba kila po mara kimla ban di yiki jong mara naba kila ktang naba kita kila khat keteng mara ika utau pat ba ti ula knyum yo Moses udang ngin sadi ayu te ula tuai utrai ula pen ki yu dieng yau ba haba ula bret kita ki ken kila bang ngakwa ngan pen fi ganero na fi ya chikhman pinyo iba ki khon Israel na gilalait na duria ba sala kamen sko ba kato la job ndan jing ju la kamen ya chikhman la sngo shirham la yaro yo Blei la yarwa la ya chung shit chikhman ere wale klet u Blei udang yo i ye jing long batang don kam ki ban test ban tenjo badene ke da u yala me ki hang ne po ko sure life ngin tin ki ya na duria ba sa tang life ngin ti ki position is sure ban ki position reclaw ki poi pen ban ga jaka ba dan chuko ga bigira apa ka luas ni jongki kam dan shu ka ga bigira agi jingdiang jongki baro ka ter khonglut but rish up ka de shit but dan mangta but nang ta de kila poi ga jaka ka be but de poi ga jaka ka be na mo bri la ban im klem but de poi ang ne po ri khlau sure people in ga Bible ga jayu ka tin ga jong Blei ka ong kila let wat kleng to rish up dan ka ga ba mi nang to kila nyum biang si senior Moses pika ta ga jingkwa ga jong Blei ya la mi ki ga duriao ha ma no ha ga ni ga jaka riklau shur ha ga jaka ka beter khong ga jaka ka bom dan but nda ba kim dan kidang nyum yo Blei ki klempat yo i ga jingkrau jong Blei yang ni bi Blei kwa ban pelong ni ndangi pai na ga we ga jing se ga we ga jing teng i knyum teng i du mak ro ban ni ong ba ga dei boman dei saitan hang nim dei saitan wala klet hang nim dei saitan what you could not use saitan hang nim dei saitan ni dei Blei uya la mi ki shamara kamara ga dei jaka ga bi Kynduh i ga jingtang ban ga kwa ngano ga pi ga ni ga por la da pi Kynduh i ga jingtang ga jing dan ba pen ktang ye fi dan ba pen mong ye fi wat ga jing Shakri Blei dan ga bi ga kren pi ga tien ga ga do no jo pi ga ktang bat ngani tu pi Kynduh i ga jingtang ga jing ye dai ye sam ga jingtang ga trei ga ga jingtang ga jing ma ga jing Kynduh ga pang ga kro ga jing Kynduh apre ga jing pang gi bo ga jing pinyo i ga jingtang ga Kynduh binda nda pi Kynduh i ga jing pi sngo tu adu kan ga tang mo wale klet ngini Kynduh i ga jing tang ga jing dan gi pri bai kai ba dan bai kai ba ong ba pin piang yu jisu bin ya bin besuk wale nge ga jing kai dan kum ga ta ga ba lo wat kitu gi bekran begini ana ga jing so gi Kynduh jing tang ni de wale klet fini Kynduh du ria besau be finum la ya lai na ga mara fini Kynduh mara be ga jing ngani kai fini ga mara kan dia sitip ngala jukran ni ga de ga krau ga mara de Kynduh i ga mara ngani tu fi ga wat ni kim lap gi lap ga we ga po liu ba gila mut hang ni gi Kynduh i ga wa i beret ini u isis ni po ga duriau bat de gi Kynduh i ga ni ki di ni ga gi ga men re baro gi beti gi prelot e ka namar ka thang haba ga thang mlang man ngot mladi fi teng da bang ya ngi ga jing em da ngi Shakri yu Blei ngi Kynduh i ga jing ter khong ga jing em ngi persang ga ban ti ki ki popon ki bingi Kynduh ndre ga tang fi yo ga sparu ga tang fi yo ga buram jong ga perteru ga tang fi yo ga niamru ga tang fi Kynduh i ki brio ki bisno ba gi la yarap pi ndre ki tur ki no ga jing tang ni pi nga khwang no ngi fi nda ba ga tang ni ga mara nga snow buram yo Blei wang yo Moses no duai adien ki khoni Israel ki knyum Moses duai but no duai show Blei wang yo Moses nga yo snow Moses ki jing duai jeme wang yo Moses me yo no dieng bo dana pedeng jo reach up
anga kwa vinyo igini kitian la dadan preng jofi fila jio sngo inga bang kren ne se ngan kren biang igini gamara fitip ublay upen I daw dieng ban pen kia igini ga jing tang don kam daw dieng figa lenti gi jong blay gi kraw pala na kadang da fiyai ber blay fini Kynduh igi mara na mau blay don ki lenti nga perkhat balay try mem chupen tiang ba ini ko habo Moses uduai haba melay lami ki kon Israel bakin poishe kanan balay meda pen Kynduh igini bat balay haba uduai ban ba haba ki don kam ba haba ki Kynduh igo ga bektang balay don kam daw dieng Nabi puli yang niu Blei uang yu Moses meyo iu niu dieng. Hari klau jubun dieng dan dieng. Lada dan dieng hari klau dieng dega jingkar men niu nong ya denti haga risau. Kanigam dega hari klau babun dieng bun siat jam kadega risau. Ban ngekuang nong fi dega jaka ga baki nong ya denti ki kermen tang yu dieng. Naman da dan dieng ngani tu ipi dan ga jaka ri tengan. Naga jing siat jang sni. Ban da dan dieng ga sat mi nau dieng. Upen mi ki pak leo budan udiang. Bat ngani tu ipi udiang apa gerish up udeng berkodor bat ununu le si uben kenya udiang gerish up. Utau beri udeng ban siapa ni up do. Hendrai nda haba Moses udua ya bagi Kynduh ya ni jingkang jong ni go ublay wa yo Moses me ini udiang badan marwa ya ni gerish up. Ublay wang shim pen kenya. Rat yu unatan rai. Bread yu apa tu ke ke bektang menu ikan kelatiang fi Blei dan ke plan udan ke jing temu ke berjengai adu kata baru Moses ushiminu dieng kadai ke jing kata ke dot not jo kadai ke babakla ban rat dau dieng betang marway po riklau risiap ban penduk no yu namar ukordor palat apdeng jong kani ke risiap handai la rat no yu dieng bala bread yu po ke marsan bread nda bagi mat iku ko ke bektang ke kelatiang ke bang syang anong fi ni ke por kani ke message fi uni udiem ke reach up ngani tu fi ke tel yo try jing you Jesus Christ ulang udiem jing ke jingem yo balarat no udan marway ha pedeng jong ke beneng bekodor palat ndai namar ba ke pop ke pen tang ke jingem jingi ngida na gani ke perthai ke balong ke reach up ke riklau bat ngi Kynduh tangi ki mara ke jingem ndah bangi yat badu Blei Blei utip udan daga lenti badai tang daw ni uding badan pedeng jong ke beneng ubalang uding jong ke jingem ubalang Jesus Christ la rat no yu na beneng bala bread yu shigeri ke Kynduh kat adu bau Isaiah perta ke kitab Isaiah kal nang besan pulai nadu dekat ke benengkong fiti buang kumno menoban ngai ke jing pen bana jini bat hanu la pen pau ke sang ke jong tuai namar la shimno yu go jintum mo uba mi na ga daurang kiang la krani u Jesus ketu ke krani u Messiah yu Jesus bolong ding uba mi na ga daurang kiang uba la rat no na dutan rai la bread yu uba ni yap aga ding fna ba la jing yap jong u pen tiang pat ga jing em jong aba jong fi utau de ding ga rishi up bat nga kwang anong fi kata kada jing pen Kynduh ko jong u Blei ki kon Israel ba ki Kynduh mara de tangkas ke lat la ni ga jubab ke de tang dieng but I ngu you Blei la ngi Kynduh jing katang ke ni ga jing em ngim don lat da ko pam don bala pen tiang ga jing em jong aba jong fi haba ngi Kynduh ga jing katang de tang nu dieng ba nu dieng de Jesus Christ ba de tang try but na pia ga jing em pia ba na experience ban mat bahayo Jesus ga jing em what like can ria no Jesus ba ga Kynduh jing katang dan mas no tho e pin da pia Kynduh ga jing katang ga jing em dan ru bala ban sub spine ga jing katang ga jing mong jong pi de tang Jesus bala yap baru bala mi pat de tang ke snam jong de tang ke jing it jong bala ban penca ga jing tang jong pi nga twai men da sni dan preng jong pi Kynduh nga yo snau ga jing ta jong try nga kren ni dan preng jong pi do no what ge be it betai namar ge jing ja ge snau si mat pi lap ga tien brio kam la pen tengan ni fi what ge jing Shakri Blei jong pi kam la hendrai la da pi pai jo Jesus but pi tip bo Jesus ulamat ge jing yap ban plat pi ne ge jing tang jong ge jing yap but nga kwa ge ni ge por pin sham ge ni ge jing em jong fi de tang Jesus
ubala uding jong jingem ubala yap na kamta jong abajopi ubala ban pentiang pat igi mara jong jingem man nga tuwai man daga singi ba pintip agi ni por ba kani ga daga kubor ka bo play kwa ngi bangin yaad abangi yaad ba tuwai ngini Kynduh igi dariyaw ba saw ngini Kynduh igi mara igi jingem are walit klet ublay don ga plan ni pi hangta bala da Phin pet so try donu ding de jingem ubala yap na kabata jong aba jopi uban pentiang pat yeki mara gi bangi Kynduh ge jingem angas ngo yo Blei nam ta kita ba pin puli na gi Bible ki tin ge jong Blei ge kren shai gi ne sngap ba nda pila pet ba gi ne ge jingcha ne fi gi ne ge tin ka ba Blei pen pau i le ding ne fin puli ba gi ne ge Bible fin lap ba Blei pen pau i le ding ne da khwe ge kerteng ne sig ne ge bkhra pala da ke tin Hebrew le Phin pet ba ni Blei pen pau de ge kerteng de puli ne ge nam ka ba khat san ne ge jingcha jong ne ge mara ne ge khot ka ba le Phin puli ne ge khot ka ba arfos sao pilap igini gitien bo Blei wang ini gitien sngap ngan puli ba pi puli ne ge khot ka ba arfosan ho u ka Bible ko ula tuai ho try ula pani u ding u ba ba bret agiti ki ken ki labang but hangta ula bu i go hukum but ye ga rukom ki but hangta ula tunjo iki but udah ong ini gitien lada men sngap biang ru i gitien jong try Blei i gitien jong try bo Blei jong me lada men le ru i kita barok ba dei khmat ba men shashkor gi hukum jong da ga baraki ki niam gi rukom jong u baro nganam bu ame ka weekend na ki jingpang ki ba ngala wala malol gari Egypt na ba manga ngalong try u ba pen ememe pi ni gitien ni ga kren chabang ka jingpen kia ka ba wan nang ba udien jong ka jingem ubala bread agni kar mara ka baktang fi angni Blei pen pau la di wang ladamen sumar gi hukum jong baladamen petchenga ong try nganam bu ko weiru gi jingpang ga bangala wala ma gi Egypt na ba wang ni kitien na ba nga ngalong Blei uba pen kia eme hagaktin English wang ni kitien hagaktin English wang na ba nga ngalong Blei uba pen kia fi hagaktin Hebrew wang ngadai Blei Jehovah Rapha Blei jong jingpen kia balai Phin tip man dagi sngi bala da fi Kynduh i jing thang jong jing pang jing kraw Phin tip bo Jisu ula yap ag ding fna ban pen kia i jing pang jing net i jing pen kia ag jong tuai Blei wangi Shakri u Blei Jehovah Rapha Blei jong jing pen kia Jisu hadien kat tu kat dis pas nam wan ching ni ku perthei la bom la tiet yo da ke jing em snam jo ula pen kia i jing pang jing nag da da fi Shakri yo Blei da fi Kynduh jing pang wale ngauram da fi Kynduh jing jagi bas ngosi wale ngauram ya be chikmat namar day Blei penong if you pini Kynduh barabo Blei yalam if you dan plan if nangta man pen pau i jing kraw ga jo man pen kut no ini jing kren man nget kini kan ai men se me fi tangini twai ku try a Blei nga ai ngu yemenam tal kitien ke chame ngati bru ku try dan ki brio Blei ki be Kynduh igi be igi jingam dan ki be Kynduh igi sa mar wai igi jing igi jing em jonki ki Kynduh igi duriaw ba saw ba kim tip shukum no balle dan preng jonki ki Kynduh igi mara igi jing thang gi bobon re try a Blei le gin phal shme be gin wat yeme Jisu be bala da ki num lendet no men sim bu khoi try melong ga lenti ki ban men pen tiang pan igi jing em jonki da dwai ba men ta gi sngi gi jing kren kan ya rap ki abu sai taru num la igi ban pen phai ben ki chi Egypt re begin la ban ya chkhmat ban ngin yo igi juba ba gi jing em jonki try ni ai lut shme ga buram ga keteng ga jong Jisu ni dwai amen but amen to blem ko fi ko blai shibon